Kajingdon marway kumu MP ha parliamentary kan pensngo temang AA u Dr. Ricky Andrew Jasingkon handai ka pensngo sarong penban ba unyo ban keren ya kajat benrio. Haba keren ha ka arpo tarik naitung arjar pusau ulaong bakam don jingper Lada don ha Liangpyrshah ne ha Liang Sinshar kum ki Shakri pat ba kin habban Shakri ya u Kynrad u badai u pat ba. Ulaong baki badan ha Sorkar kidai ki Shakri ki pat ba ki badan ha Liang Sinsharu ki ba Shakri pat ba ka kamram u Shakri kalong bantrei nak bentaki Kynrad u pat ba ulaong. Ula aingu ya ublei u bala ai u kanikalat ba ki pat ba ki bakershan ya u banlong u MP ban ya sat ya kajat benrio. Ulaong ba kajingkran baningkong jong u ha parliament u yeng ban keren ya ki nongrim jong kajat benrio ya ka Shillong ka Sinshar khadar ka bala senjor kat kum gariti Sinshar ka ri India bat unyeng bat nyai keren bat kermen ba kajingdon ka VPP kanlong ka tendong jingsawa ya ka ri India bat ukwa ban ya i ya ka ri India ka bakiyo kumbala angnut u Prime Minister u Modi haus nam arjar saphonyo Henry kanlong ba e lada omburam iwe ya iwe bat ya kirit pat lang kam dode ya badon kambit banjang hakal bandon ka yang Sinshar ka Liang Persha banjang marwai leikan long kai ka ba kami susarong namar bangin bonra ya kimat kiba ka jaj penriu ka don kam pej ka manifesto jong ngi ra south league ki kimat te baji kitu hi kimat kiba nginra kiba ngan kren ha ki jaka kiba pher Sha tamba ni long ki ki badon hapok ka Sorkar ki di Shakri jong pat ba ka VPP ru kre ki khot jong ka ki samut ke MLA nga kum tau nong di kmat sa parliament ye dai tang Shakri kamram jong ki Shakri la philong hapok ka yang Sinshar ne ki Liangpyrshah kamram jong ki Shakri kalong pantrei nagawanta ki Kynrad tangkatang kumbang aju ya keren nakapor syakapor ai ngu play nakabanta kania ka kalat kunti ka bau play yanga ingkong kum Shakri jong u bat kum ta u khot jong ni kari ka ba et ka jongi pangan da ka jing kersan ru jong pat ba pan ai ka jing job ka voice of the people party ka ni election bladap pan nanyo pan rong pan mikmat ya ka one Shillong parliamentary seat but ya ka chat riu ka si chantia hi borok kwe te kadi ka kam ka ba shim ya ka rai kadi ka rai rang ba nakadau jong ka Shillong juman jong ka state ka jongi ka pan khi ya nga ngalong no hikai ngam ji don benta kam politics menu andre habang i ke Shillong jingman amla pensha ki kamat ngadon skor ngasgo bat ki kijat ki balik keleng kapan ki ya ka dot not jonga kawan ra u hanga ya ka ka sem jonga jing sokya bat kum u nong hikai ngashim kadi ka jingkit kle ndi tangi ki khna ndrei khaptam e habang perkhat ka lawai hi khaptam te kum tu ngi rai ka party legit pan khun yanga ya job but habang don is Delhi au kum ju ong nam ju snow long marway menu ru kwai don blay bung shanya pat ngadon ka chat pun riu ka ba la ai ngai ta ka jing shanya te kum ta nam ju snow long marway te bat kum tu ha ka tu ka jing kren ka baning kong ka jongaru parliament pilai i nga yeng ban kren ye kinong rim kiba ka chat pun riu ka don kam bat yang bu ya kaban keren ya kijing shisha juga jing long jingman haka Sinshar khadar mrei tang gari ka jongi mrei hakaleng kari India borok we bagadon ka jing ka Sinshar khadar ka ba mrei shu kat kum la ban ong ka jing sunjor khamtam haba shong nong remika kat kum kari Sinshar juga kari India te kumta ngan ya yeng ban kren nakapor shukapor pan kren ni kijing shisha but we commence come ba kijing don ka jong ka voice of the people party hang te po parliament kanlong kata ka tundong jing pun sawa Shakri India hiru por okwe
Pagadai kapor, palaringi kuak begini ia kata kari India kabakil rasong kari India kumbong Prime Minister kari India Narendra Modi pa kari India kandai kata ka developed nation by 2047 nga ang hopo parliament ia kata nginamla pan poi ia kata lemda ni donru ia kata kajing ya purom iwei ya kirit pat kumjuk ru i don kata kajing ya kapan kentup lang ya paro pan hagani ka jing angnot jong kani Sorkar pan pelong ikri India develop nation.